por baman kesngi awan lam shipi da undang yalam news. Working President ka Kun Hinyotrep National Awakening Movement KHNAM uba Thomas Pasa ulong bakaseng bynta kadangdon hapdeng ka jingpen khre ye kimat rekam ne kimat Jingkular na ka bynta election MDC ha kayeng dorbar thawan ka Khasi Hill Autonomous District Council KHNAM habe kran uba Thomas Pasa ulong bakaseng ka bu hakamat ye kato kane kimat rekam kibron kam kabaning kong ka jingthmu bakaseng ka bu hakamat kalong lada ki pajba ki ai ka jingshania ya kaseng ka trai borba banpen bej no ya ki hukum Jong ka presidential khat khandai spa sanpho namar kumba kalong menta nadu usnam khat khandai spa sanpho hadu menta ka thop jong ka sex jong ka skill trai ka bade jong ka mekhalia ka klam shem ladon kano ka jingben be nadu kite ki por katkum ka jing i jingi kaladon kam banpen bej ya kane bat bangin trai borba banpen ulong ye kane kabenta ong uba pasa ulong ro bakabenta kabar kalong baki district council kibal lalek kil smuthu bakla ya kajing thmu berkajing trai kam jong ka trading by non tribal khat khandai spa sanpsau hakaba kilamut baka trading by non tribal khat khandai spa sanpsau kadai ka an banpen ro spa ya ka district council hanrai kim tepat bakajing thmu jong ka ne ka an kadai banyada ya khayi pateng jong khasi nagliang jongi ngin pentikana bangin pentrika mekanik ain tang halor kawai kanong rem banyada ya khayi pateng jong khasi om man peruspa pat ya ka district council loong uba pasa ulong baka benta kabalai kalong ro kamat ka bahakmat tam jong kaseng kade pen scam no ya ka ain jong unong thebot hapo ka KHNAM hagaba uno ubre blasa khat asnem cheneng ula banlong unong thebot hag MDC election bad uba thebot ula banlong u kertong kumta nakaliang kaseng kalabo yakane kajmat jingdawa hakipor kibal ladap KHNAM ban menteri kamno yak autonomous district rule hak rangkat kijing tho da kikenten kibashai ba kibathep bot hapo KHNAM kide balong tang nakajaj benrew khasi bat kiwei pat kijaj benrew kila banthep bot shaki district council kijong ki hi il ai da kijing tho kibabon halal kan ka benta hanreng ka klam poi shenoro badda ka pen kan mau biang balada ni phai biang shak an jong ka district council most district role ka ba chispa arphopra ka tho bono no bre ubalasa khat asnem sheneng ula balong ulong thebot hak MDC election long uba pasa shu ulong banler kini kimat dawa baka bu khmat kaseng kadon kiwei wat kimat jingdawa kumno ban pentikna baka seng kan yo jingjob ban ban yo bat ek bosan shar hapo ka KHNAM ka jingmen toy kala banwan shopaj ba kiwei kimat trekam ki bakham nya ngathrai hakini kisngi kabangi pelaj ya kan kamat Jingkular jongi upaj ba un steplut baro laban rap wa pasa Banyo iki kubon baman kesngi subha ban subscribe ka channel ulong yalam news. Kumle shibu